出国那个 Schlemm 中农山西马。Kat banang mi kisngi kisnam ka jing jabo bat ka jing le pathar jong khun ban riu ya kamai mariang kala nang jur pinong nadu ka jing penjabo ya kal air hadu ka jing bret pathar ya ki jabo jabai nadu plastik ki bilor bat kiwei kala nang jelai hakani kari khasi be jongi dan rei hapdeng kita kidon pat ki breu ki badon dala ka jong kamon subha ban pen khoi bat ban lum ye kini ki tiar ki bom larkam su ki ba ki breu ki bret kat sabalap basyam te nidon hakani ka jaka hangni halai umkra bangin ye kendo ya wei ureu rangba uba dala kamon subha umi sakmat ban lum ye kini ki tiar ki ba ki breu ki bret pathar halenti sengken ha ki surok bat haki snong ki thau ki badon hakani kanong ba shlong bat syawei pat ki jaka uni urang ba ula sedang ru menta ya kawai ke projek ka ba kerteng ka projek clean surrounding lane ka projek ka ban penkhoi ya ki saudong saukun da ka balit lum ya ki bilor plastik ki bilor kiat ki kot ki senduk kot ki ba ki breu kim pendon kam syu bat ya ki kiwai ki tiar kem jatiar ki ba ki breu ki bret te ini iba bat ka kenhon sung i ki lum nak menta ban pendon kambiang ya ki bat ka don ru ba ki hab ban de kala saki wei pat ki breu ki ba don kam mi kini ki tiar bat hakani ka caka ka ba isa ru ngiu ibon ki tiar ki ba melarkam su ki ba ki breu naduk kum ki tayar kali nang ta kini ki sunduk phong ki ba ki breu ki bret mai lum pendon kam bat ye kini i pendon kam ru ban thung jhur ban thung ki senteu hang ne po phlau yeng chong i te mentang in yo ban yakran bat uni ureu rang ba kata ba Jefferson kenjing ba sedang ya kani ka kam da kamon sobha bat kham hadin ka tu ka ni snam menta kala ya kani ka projek ka ba mai bat ka kenhun ki lek chaman laki snong ban lum ya kini ki jabo jaban mentang in sengap ya ka jing ya keren bat ini ba ba public sibon ya kini pon te pila thendiak pi la ban ya thu engi na kunu ka daw bat ka e ba penlong ya pi ba pinsim ya kini ka senjam ban lek lum ya kini ki tiar ki tar ki bom larkam su na ki snong ki thau bat wanra hang ni po yeng ka ba pi ma pi pisa Aga iga ba penlongnya penlong gumni tenga ngi schem ngan tharai ga diga katu ka passion mo ka jing smo ka jing smo khia ya ka jing jabo jong ka mei mareng TV te henry ka jing jabo jong ka mei mareng ro ka dai lemba ka jing le jongi hi bun riu mdai ba ka jabo hi maka pi gino ki bangi le tengkhan dingi la de pendon kami gini ki tiar ngimju per khat supat kumno ban bu bhai ki lani kumno ban nang yai pendon kambyang ye ki ti bomlong man pendon kam ngile akum no ngi pha su ngi adie ngi pha spo ki recycling plant kani katai khnam ginyo ban pensna thamai byang ngi ki ke ti kai ka ba pen poi bhai nga ban long ban pen smo bhai nga bangan sedang kani galong kata ka wei galong ka ba don ka jing thang no do ka ngan napo ka donot ka ba de ka jing khot ka jonga ka calling ka jonga
kibun ki NGO ngala trai min suara mun kamen siam hang ni di longi kami baret ro henry hun kamen siam kata ka we ka jing thrang ka bar pi ka ni making use mo pendon kam yi ki tiar ki bala bread ki brio ki bom don kam su ngin pendon kam kelai ki kumbalong mengi brio ki brio la da long kam su henry la da kala ublei ru udang la ban pen thamai ban pendon kam itu brio exactly kumbalong yi kini ki tiar hang ni menta ku muni bilor kiat ne unu bilor basna ka yit mo bilor pat yuni ngila ban ha yang di yang sport ki company ne kitu ki ba thiet tiar jot tiar pai kitu ki pha himaki ki sasak khoi ki sayale kat bale recycle yang ki bilor plastik ki kot jot ne ki kitu ki senduk kot ki kinu ki bala ban pendon kambiang mo ki bolong ban recycle ki bun kita ki tiar te kawai kalong ba lemba kini pi menta ka perthai ka dei ka perthai do kam dei su men swa ba ubriu wan hakpori mei pa ubriu nang likhot ya phi na yeng bo phi ni okam rei menta kam dei su kumta wan nadu hakpor jungi hero we have to compete te menta le ka competition ka labon te kumno phinyeng la ki jong ki kijan klem ka jingarap jono klem ka finance menta ngilu mi gini kitiar ngili die ngiyo bisa ngimdon kam man thiet choi gini kitiar kata ka we te ngiyeng halak jong kijan kabar ngipun khoj e kamarang namar pi kani ka kerteng yung project clean surrounding project pun khoj sarong saupun ya kani la sim nang kot ba na po genesis haba blei ulong banga pha e pi ka perthai ba pin sumar ka perthai umdei ba pin bread jabo sto bread ko plastic sto ba chips sto ula ai ngi bat responsibility bu pha ngi sni perthai te kata ka we te ngi bot e ko hukum jong blei kabar te kabalai kalong ba pi ngi hadu kata ngi lahe nga manta ngala dap sau prasnem ngale yu kini perthai ngala berat pathar kini kitai hagi por ba ngam patlong no ka jimut jing perkhat jong ngam pat poi kumni tengkhan ngila pendon kami ko ngila sum de to ko kala long le no kala tu no spo na la kini kitai ti ngi khet yu so ngi yo ya uso no po uding paka ai kamarang mentang ngi yo kler bu khot ka ai kamarang ti kat barang impar kini perthai ke ai bangin siu kaliang ngi kamarang ngangan siu kaliang gumno ngamla ban siu ro kumnu ban snawi ulum ne kani katai re ngala tang di tai kam ni baren ban pun khot teladangi we pu we jaj mun riu jongi ladangi na ban pun khot phila ban mun dor kani gari jongi kan long gumno project clean surrounding project pun khot saudong saukun nga pun khot ini saudong saukun hangi pi pun khot itu tu pun khot itu area la khot la khot tu area bro khot kini gele lang kani gadong la khot la kani gadong la khot katai gadong gale katu kasnong la khot la kasnong lai mukha ka khot kasnong malki ge khot kala khot automatically kala khot la takana pi khlam kwa ban ai kerteng ru project clean shalong project clean mekhalia phila project clean lai mukha jai bangsa lai mukha la he la kha la pun hang ni po lai mukha ngala ti tangi saudong saukun chwa ti kita ngin ki lai li ge kawai kari ke jing thrang ba pun khoj kamarang kabar kalat kumnu ban yo kam yo jam ban yeng halaki jong jat klem dipen yo no ro ti kabalai kalong ma bat kabak koror tam kadai ba bon ko hukum jong blai namar hang ni tang bangi lum gini re nakini pan ni thu pi knyat nakani ke jing lum jongi mentai la yo ban thung jor ni la yo ban risiar usnyang bro kata arti polai korban ngirang mur ban penhe susu ti henry ngim don fan ngim don ngi schem ba de jing trais tom jongi ba de jing arab ko jong blai wono jorong wat hapring jing do ak jongi ro ngin sala ngin man achieve kita ne bangim poi su tau put khana mangin long kan sai ki wei ti hang ni phim dei ban le ran ban lum ban pun khoi so jai tu ani sarong ngala de puli mi ngala de bi ngal lum ma ka jing pun khoi mareng don kerdan puli don ni ro ya cleanliness is next to godliness. So if you want to be a godly person, the kabhaba pi long iba soret ki isa dei kampun khoi ki dei pun khoi ini saudong saupun di kalong ka jing bha ka jing mentoi no menta jongi ki kanong utrai kini ki ba ya don bentalang bat pi naru ba pi sedang lane hadin ki ba wan ya snok tilang bania pen khoi ya kini ka saudong saukun kumba pi batai nadu basdang mo nadu basdang to san rio nyo
haka bas dang lei shwa wan poi tu corona hadu o poi tu corona ngi don gum khan argun ngi don la jong ka bentang kan te hadian tu corona ki yawan gelek nrei menta pan ngi la idon be hangni sangut full time members ba marbo na po nongra ba boni na po nong mensong ba Marcos na po nongra udon so way pat ubadai na po Tripura utawi la kham temen bokli la kham no kamen usu jan tu ta pot upwa maniram utar usultanat ban pulkhoi ya katuka jaka busa hantai po lem khra bit house usit lik pulkhoi dang step badami utawi na po Tripura teban nga sangut ni nan mata Hakapor ka ba kumno piju ya mi ban ya lum mi kini ki jabok Japan kini ki bitor plastik ki bitor piat bagi beri ki berat hakapor men step ni hakapor kumno por ngi bat pe da office timing namar balai ni kwa ban phi long namar ni bala don lok don khun kumni ni ha perkhat de ka tu ka duty hayen mo di balik bu school di bani shat yati wirap kam hiyen tingi si yami hi tu khandai steng te bon sin hi ngile ban one phai biang shwa bandum nomor ki tiar bi ngile lum nang tu ngile pelaj sendon yaki dadep nang tu ngi siwan ngi kendu ngi khenya dia kani katai dala dep nang ta ka kali kala le lang bania la set mi teman ka step si side mi tin dala dep nang ta tangkum ni por ba kutio ngi bu kali hni ni open yo check kani katai ti tangkum ta hi ngile ban persang ban wan shwa bandum ong bi khnai steng hadu sau steng sam hadu atasan khang ban yo por bali sum ni san menadap nang tu ban bikin yo pulut por re yang asem kani ka kali ka dei kum batwa dei Shillong municipal board kemut pi yo keno ka jing kersian lang na ka Shillong municipal board ba phile kani ka jingkersan ka bangayo na municipal board ka way ka long ba ngila register ba ka Shillong municipal board mo te ka way ka Shillong municipal board ini ka recognize ini kum kita ki baya trai ringkat bat ki haka jing pun khut ya ka maryang ya ka jaka kita sini stai kabalai kalau begini kali ke ngila ada tho agreement mat municipal ngala lisan hima te ki ai ban pendon kam na mentalai stem te ngahap thep ka security deposit te na dep nang ta ngahap siu man kabalai te ka maintenance jong kali ngahap pe hi te na dep nang ta ya ki bai sngi jong kini ngahap pe hi bun sin ngapen mi na ka ba ya di ya tiar khat bom mi tiar ing ya perkhat gi gilan kelinti kum ban pen mi ka bai sngi jong ki kam tam ya ka maintenance jong kali te kata mut ka Shillong municipal board hoi na sungu iki bakila ai kani henry the entire responsibility subu mentalik ni stay bedon gajing stiu ka tu nang hablut na ladi kompiang nang hablut na ladi te kata ka jing yarab yo kai ka kam ka ba phi ju tham tre ka kam maju ham tre dengan orang pi ke bang si tre hi bat kini giseng bhalang bang bagi seng bhalang gilong ki NGOs mo ngala de tre ba ka World Vision of India tambo ka tu ngadon sabar ngadon segawati ngadon sportin sukia hadir ngadon sebihar ka tu kan ni di ngawan phai yang segawati de hadir nang tu gi phai ngas kal kata tengah klem tre su keng banlik sabar mar ngala khun ru dakrit por ni khun ban kong jongam ta lo song plasten bangren te ngong ta di kharsana na sabar iwan ni ba beng dakhar ne kani kata hindai du tei ba nang tei na skoi gari wan sni wan terwa sana di tu jan mo ba di tu kru sana tengah utrairi bale ngan mi kan nang ni ta don hi ke ka bangan hable hang ni ti di ta kan ti kata ti ngai no ko World Vision nga pois ni tu nga tre ba kata ka Alpha Foundation ga ba pe khna ibaduk ni pen kai school leki ti hadian ni ai ba mi ki na dep ka Alpha Foundation nga tre ba ka dangdon ka Meghalaya Rural Development Society nga don sa Juai na lai no nang tu nga don bat ka roko cancer ngam tip ka dangdon ni am po civil hospital tang khindiat banai din nala dep nang tu nga don bat ka NAIDAC Non East India Drugs and AIDS Care ti hang tu pat ni pe gi bala ngom gi bala ngam ha jing di jing mam kumno ban rehabilitate ki ti nala dep nang ta ni se ya pensiona de ki tu ki income generation activities mo kumno ban hikai phi ban set tang lamba sunduk kot kumno bangin hikai phi ban sna ban pen ya katun pedem ya ka CR ka pedem mo pleng CR ban khapun tingi klem ka CR ro ki incubator tip ki ong kumno khasi ngam tip yang tu incubator ti ko ba subu ka pleng tu arpuis ni ki pendon kam ki tiar gi bala bom.com su ni stai gi brang long ti kum kita ki kum ki rocket stove ni kitin jot ni tai kita tin ladep nang tu pat ti tang hadin kat tu kan ni tengah la
poile no nakani ngastang ikani hu arjar khanrio Henry officially registered ber municipal board arjar khat phra te tat hadu menta kumni kumbakalong tibat nga sutrai hi kamulumala subu kali kamai ni tai tangi tai ni hang ni ha plau kidan kini ki tayar kali phithung kini ki jhur nang tas tu sa den tu sa pern I ba phi le tu ki slading I kumban pan kelas bo kla pan batai yak tu ki kai ka jingmut jong ki tu ba phi le tu I menta ni la im hakadi ka perthai jungi menta mo ba bunsin ni la gi jhur gi jingbam jingdi jungi la dap di dawai sudah mi gi jingpang gi bulai pujan mentaro ba mi kani corona ro ki ona kata kaleer kani kata ngam datip bahai kani ki lan medical sabi mo to bom yo kita ki leer ki bobiang ne ki tip kita ki respiratory system gini ngam datip itu tama su to te bapai ka kot ka khia menta kum ni bun gi brio ka cancer ka wei ka bla ki ba te bun sin hi ka I ka mga tip mo hi jing tip barit jonga nga tip ba ka cancer bun sin gi din ki jing ka jing bam jing di ki jongi te le si nga super khat bang ka jing bam jing di jongi le si gi don gi jhur gi bla ai dawai kani ka tai gi ne kinu jing bam bla ai dawai ngi klem sai khot bhai ki kani ka tai te nga super sang hi tai bor barit ban ya kanu bangi le ngin le something very organic klem ai dawai te kumi kini kita yar kidi gula rim hang ni kumba 90% hang ni kidi por kanang thung ning kong ki don de kiti ki snap han ki snap so kya kitchen waste te na dem tu ngas pandap kani khando te sa thung ni jhur te mi rumi ba mentau dang rek ni nak thung nang meno mi rumi ba na mar boleh katu kasbo kolong na chara te kata ko we ko bang penlong menle organik te sani sakper te kidon gitu kisla ki bahap te kisla ro kiput te kiput tengah subuh tu hajarong te uni banai mas tingi thung tingin sakla no itu khndo ngin ya soi ko tu khndo kisla ki ne sapo khndo wan sejorong thung kisla ki la long basbo te laj lang taro pi ka kam jungi pi bangi page environment ngim page tang kita ki bilor ni gini kita nomor kani this is not a business oriented project ngili thung diang lo hadu manta ngila dep thung gumba ar hajar rius pa sanpun riu teli ki terai diang kata seri boy sapo sathi lan new shalong satai kalan mau penthi keleng kat sebengi le tipor bengi le kitu ki relief work kini kita marsendep tu ka lockdown kat sebengi le ni ai terai diang ni thung ki diang so ki diang bom don so ro namar kam don jingmut lada ngiyo kani ka saudong saukun ka bakhoi lada kale airport ka jebo ti kata ro ko we ti lain nang taro pi te ka tang bangi pun khoi ka marang te mut ke airport ka jing yarap no pi we ni hang ni don bolong he long hai don ingi di griu pat ba ti tang khat ha bangi don gi briu bo khot ni le dum siang joki ki ai di ki jan ki ai di ki juti ki ai di ki kopi ki ai di ki ni ki tai di gitu ibu ngile kum no kumin semsnem bad husnem belande mar sendep koven kidon gibri bla sakta ma nomor ngiru bla sakta isutu kidon gibri bla sakta ma ti ringkat bag jingarap jung ki perlok mo hiano senyang batai ki pet ngile kata mo ngile yaram kat bengila ti ke igani ki jangi pet gibri bo ilong nim tai ngile ajan ba don jingduna ke jing don gi juti ngi ai gi juti wat iga kabamro mentala kanu si hajar tam kanu plate nila insili sam stage po wa kaliar spo pulo ya kani kabam pi ngi si yo po hotel ki ba ki briu kim tre ndri la de pank ndri ndala de pank pan ki briu kim bam ki ai ngi tingyo ai ti ngili ai ki ngi da pe chwa pat gen nomor yo kadi ka basa ai tingin da ta tu ro so thu kadi ka ba klik ka basa tingin sli ai ti kata ka we ti hadian labu ni kan kilong yang ba tang ni lumbilor hi ki mi gini ki jhur gimi tang ni lumbilor ni la banirap mentala South League Orphanage ti ndep nang ta kumba si haja si spa khat argot ki families ki bangi la dep sam khaw la dep sam dai shabhoi shapo site sning gatu min shamsnem shapo sora marai ka phon gatu shapo kita gani usulong ketika umroh tu ka lan mau ka siang shapo nongra tengam kan mawa nomor bagi labun pala tibat ikitiar mengilum menta ngampat khen ka menta ka tio konthop lang noduk ki bilor plastik noduk ki bilor kiat noduk ki sunduk pot noduk ngila poila arlap
riu pulai hajar tam ngala nut dang nuduk ka sngi pa tang manadu arajar khan riu bangan nade banga bu kopi tengah try ngam tip la poi kan tang makani kadi ka banga bu official nadu bangi register bat ka Shillong Municipal Board Arlak ini ya. arlak an riu pulai hajar ngan speni Ke kilo hoi kan no piang. arlang en riu pulai hajar tip kat no spa kilo kalong kat no ton Man kasni ba pia late lum kum tu. man dasi Kumba kan no kilo gini ki plastik pia nang ta kibilor kumba kan otuli. kata tu menang man batai hindre average ki bilor kia de ki poyum tu hapring ka new spa bat khat san spa ki domo average plastik ba ki sting average hapring san spa bat 1000 kilo ki sundukot kumta spa lai spa namar ngipan umdai tang mengisule lum tu gidon lagi bengintang sulum nopo surok na mun kanumi kan ke bai sini na ke bai umpriang ngani ka bai tingila don gi briuru gi bangila de kontak gi batip ke ke bangile namar kata mo IP ba ke bangile nang ni ka batam kali cepo ka ba ngirap ikiwe te ki ai krang gi tiar ni kum gi don gi dukan ba is dukan don gi hotel gi ba ni gi ba don bar ki ai ni to gi bilor kiat ki ai ni kila subuh ba itu yang kijiet ke ibu pikwa Kidan pat ki benta ba pi hab ban sulit thiet ru igini ko kibilor plastik na kibilor ya. Nim ju thiet ka we gi si ong don gi briu ke li la da pi wan nim si wan we pi non kam si we ru ya pi ai tu ki tiar ni ngin pun khoi mi te la da pi kwa ban ai jingrap sim tu bai sha jo pi sim tu bai kata ngi pnyang re mdei bang ngi pun khoi pi si nomor ngi lum betang gi drivers ka wet wes ngim tre nomor ngim non jaka bret Tingi jilet, tingi lum, mana ki jaka, mana ki dong, mana ki snong tu, komen sisngir ngiwan selaimer, tingi lum ngilang neste di kibri ki ong kiero, ki ong ba dan bok pi wan pisya, ini pengkui lem kini ke snong ka tau ke jebo ke jeban be don ni snong ba, minin namo sunram minin ngiwan namo sunram, te komen tak singi wan apa ayat jam next time tanjan miat tu, mentan sipang ngiwan lum neste sepo ayat jam tu, longi ngistonan ba ngi trai gini mah, long ba iyo kata-kata dong man tungkui man subang long kis nong nora kalau palang kerenjak mentah hindi ya kalian ti sengkilem kalau kangku kalau kan itulah ini deh ngiting sukit beha kali batam teh ila tip iba mi don lang baik haju te sisngi ni sna program tu don like kentoi sa kentoi tadi tu ba satu lah kangku tinggal ni sa wei tempat ni belum kata kerko iklau kita tak surok kinala kom kamal ki mental aku laban thai laban sistem pun balak aku kita Ila man ong village sa jaka ba bom trikam kani ka Shillong Municipal Board. sa saka bom lak bandung maki ngirung mengi nang sedu sa klau sa isi gimrung maki te kom nang kasnong ruk teng kisem jing e ba dalak jangai ka yengin kit kumnu kini kitir kitar te man sa ngipat ngilet bet mana ki yung ngikli de pidon pilor de pidon kot de pidon plastik ikum tu te beni pa fiber ka samadan ai hangi yung punya kam ni pedang kam ni ni teri kam teri da kejikenan ngin dan kanu ka jintut ding stanat ni teri kam nangba kasenang ka thar kan kuat kan lat na kapang ka stam kini kita ba pen jenja dia ki pada Jung itu kalau ba ni yanti sa balik bawan ni ba kita bawa si nala ki surat sukin kita bawa tu sudan kita kami ban berkuat kan ya kinong sing tu ni tutun ta kan yang jele ban berkuat wan numberat sata iki jabo jaban ki bitar ki lum si jaka andala langin saban simang kajing pulie kawe ngala adep na po Shillong hi po cinnamons ten adep nang school ten dala adep nang ta ngali puli sa Bangalore ngadep ya ke BA Bangalore na po BA history na po Bangalore University ngali puli sa Delhi ka lo tang mga klem pendep na marba ki don ki jing thot hiyang knyat mahawan phai no ten adep nang ta wan sini ngadon ngato kan ni ngala pendep ya ke BD Bachelor of Divinity na po Union Biblical Seminary Pune ngala adep ya ke disaster management na po IGNU dari diploma holder ban ngala adep ya ka
Master Rural Development from IGNU itself kataru kadeka diploma hi ti tangkita hi ti po Delhi jingsa kabangalit ngalit ya kawai UPSC coaching tambah sanu klempoi man pala sajit sini ti thai. Pak Jeff ki pila ban batai kini ki jaka ki mapi piju yelek ban lum ni kini ki tiar ki bom lar kam so ma kadu ki bilar plastik kini ki we kadai tang hasulong ne sakiwe ki jaka bat hakunu ku kompat pi sumar yang lade namarang itip ba pihak banlik lum ki tiar ki baca ba habi dai bat ka kot ka khia jong pi bat ka kunhun jong pi ki ba ju ya trelang Ka beningkong ba habangi lum ka ngi lum na shlong ka we shwa ngi stang hin po shlong ban kon tok la jong ni lai khra nongra non song ni la pek upai ki jaka kumentang si ngawan si ngi la pek upai ki jaka la sai ka to ka beningkong hi ngi lum be po shlong man si shlong ndai ngi le ban ngi persang ba sisien stio ngin mi na bar shlong kumenin ngi nang wan po mau sanram men ha ka tai tio bala dep ngi nang wan ngi wan pun khu si benta jong ka dam na kalyang mau lendep ngilet sepo kisnong so pedeng ngilalet sepo kisnong umroi katuka kabarlet sepo maulas nai ngilalet kini gi bypass sepo shlong gau hati hadu hadam sai tienda dep nong tu katuka lenti na po lat saw sa maulen dep nomor hadin si stio kra sumil kami hi gijing jabo ti nang ni kalinti juai nang ni hadu mauring keneng nang tu na po bypass kibun bi jaka bendeli lum gain tingi yasna ka program man ngasi nang nu sanu kumno bengin lek ti kata ka we ti umdai tang shlong tingi lek keleng na don bokhor ngi lek kamar habaya dai bar ka kot ka khia ka jungi ni la de vaccinate manse ti ni la de vaccinate ardos ti dang don ba dep si doso ti henrei hakapor ka tas wa ka we mo mi habur ti kendot kamar ka long ba kapor bengilum ni ki don ki gloves po kali ngilum do ki gloves tindala dep nang tu kimas ki de bandot nomor tengkat bengi lum gitu pum gi mo kimi gitu ki pui gini kita ibrokhaj di kimas ki don tin daladep nang ta steng ski bam jai lem ngi like tu gloves ki gloves ngi sat sabon choi gitu tengkat benang bam ngi than gitu ki gloves ti ha ju opor ho ngi na sat bha khti sat bha khman ngi saya bam tin daladep tu sedang biang kam ya deng biang gini ya bia deng mas ni hadu la ne skin kidak du ti deng mas biang ti tat hadu jan miet ngi ladep kam gum ngi wan phai kita ngi khenya dia ngi lek slag jong gieng ngi sum ngi san ti kumba batha sarkar kita ki kendon man lek khoi ngi lek kum tahi ti ban man si bangla omne ba kali badeng ba marbo ni san man ga step nomor ke jaka sa mu ga khamjan ni kapung up ti patai kaba compare hagani ke kunhun trikam jong ba Jefferson Kenjing kalong ba kini ki perlok jong u ki betrei lang bat u kilas dang ya ka kam ha ka por man step da ka jing duai bat ha ka por jan mit nda ki lawan phai na ka kam kila pen kut da ka jing duai kum ka jing ai ngo bat jing songo ya u blai trai kan rat blari la sumar ya ki baro hisngi ha ka kam ka bagi trei pi ju let ne em ban pha test la ne pha pet bnya yo don kono ka jing bom biang ha ka met namar ba pi ha pan lum ni kini jopo litas itu litas non dala sotul tela sotu andre hadu menta da kata ka jing sung kompat don ngum kata ka met kadang sya idang sung khang idang sung bet ka bamro ka digawe bangi penbiang por ti kumbuki ong ba tip kata ka dali ka bala intip strengthen your immune system bampiat bamsing hadu tengkat ni song po kali yasma runsun win wiro wan hadian ka masro ti kat ka bala nagi liang jungi tum tan re ban ong man litas ti 4 judon ngum kata 4 jujai kata bon sung telep kani kata ti tain da don pat subu on so dik hakamet umum no te pechwa si singar singi filong no de piso yo bor biang ngi tri biang yo bor tong hadu mentam bot don ngi mata ngi ai ngo yu boleh buri udal sumar ngi nomor swa bengin mi da jing doi ngi la akut ka kam ngi kut da jing doi dia kata ngi jing sumar ri jongi mo sesim para try wana khwat mi ngi por bana ngo imi nomor bra don nam kar ban ni ne ski baro ski minari milada mila sumar pamengi ban mila pen paisuk pamengi hang ni gani jaka kumbangi mi kum tam pen poi yang ni try ngi ngo imi nomor igi bangin la deble mane ni bot ko kum jogme kum mila on try bangin pen khoj ya kani ko parthai nomor bami pha ngi seni bangin sumar ka tang ya ka han real di ru kunju te try ngi ngo imi yo bar khot ki igi bangin la yo mane
ban ngi kerpan imi atrai ba ya ke bingi yo mene hawa ni la yo kita ki jingdap jingbyang jungi wei bat kumju ru ya ka bayu pring jong kali bat ki jingdon kam de ki ba don kam ya ka kali tingi aingu imi kini ki berkan bat try metip ki jingdon kam jungi kum project ni kerpan imi ba men don lam kat bat kata ki jingdon kam ba ka por jong me men ai me ki hangi bat try aingu ru imi nam tai wei jungi ki staff ki bedon hangi sangot bodu singpur bodon hadukan menta ba men da men care men sumar mami ngi iwi man na kasni atrai ba men pelat mami ngi ni jingma ke jing saw ni jing pang jing stom jing pensoi bet ke jing stiu ko bon bala men kendo jing atrai ko mu ya kerpat man kasni kerpat mi mentaro ba kum bangi kami ladi ba kadi gari ba tibre to play atrai ai tibre jongi di prado prasnan di jongi ki sofu katnu ke jing ko ba ni ke jing ya ko nomor kaktir ke bani oso man kapor kalong ba ka jing le khoj ka dei ka jing pania jan jungi ban mi atrai to ai ba jak bri jungi ro kan long kum ta hiro kum ju atrai ba try ha bangi ya leno nang ni chala ki jong ki yang kerpan mi atrai ba men ri men care men da sumar biang ngi ha bangi lek nang ni chala jong ki yang ba kum ju ro ki yang kisem ki jongi ba ai ngi khoj ka khia pelat ngi ni gi jing pang ki balai pujai ngla men kendu akin ki por bumta ba pen sumar sukher ngi atrai bangi lan ki jing shoi bo bon ngi long tang ki bri ki baduna ngi dei ki nong pop ki bangi persang atrai banya hakalinti ke badai kat kum komon ki jong mi kat barang mi ka si kat barang mi ka ya na bakini baro i pan karteng tribe bon nong panim jungi Jesus Christ amen Pak Jeff ki ong ba ki khasi ki dei ki ba le khoj ma ki ju ya kran ya ro ya kata ring pek kan mi ki singi ka jing berat pathar ka nang jur pen khoj nang ni na plau hang te halanti ladap da plastik da ki bilor da kat ki badai kim salia ki bre ban berat ki jebo jaban pathar te ke ke khubor ka ba phidon ban ong nomor phi pat phi hab ban le lum man la ka singi rengkat ba ka kun hon ju phi kubur ko mga don bon ong galong ba kawai mo kat barang start ka perthai kata ka kat barang start ka jebiang ka jing skong kala duna ti ngan ong gumno ka yang nian ti to kawai long ngan nyai kan tu mo bo phin long ki ba adakar ha imlang ka salang ha jing le khoi wanum subret pathar ni rom nei tang hang thi po ma sa ma si i don nang siliang ki bret tu siliang bakalan ke jaka ti nang ni na yeng ngali berat habar manu balum kibriu kumangi tela dengi muan kumangi mut ketula sa stiu te da piong hi ba pimdon jaka bret ong yengi nginwan lum mangi ni yeng jongpi te henrei kata ngi la pun sok than ni pimo online delivery online brokhoi online te online dasbin kamdon te henrei persang ni liang jongi ro bangin dai api to sabadon ka kalisnong abi kalisnong sabadon ka kali municipal abi kali municipal da song no bu phat kinyot bo borni ne hangno kat kum ka jing sup ka jongpi te persang hi ban num penjaklia ka cakapat ba nomor pilate panba one way boleh khoj way bum le khoj way bu berat patha te henrei dengi ya trelang mo ngini don kum ngani jing so ba ngisi ong ba kari khasi gari tu play kadang dei sa brio batip brio ni tip ikiwe para brio nga bret wi ate yo juntut taina tip blei kumno ngin sumar kini perthai bu blei ong ni nga pha ifis ka perthai ban sumar ka perthai te ka song hangi simet kumno ban perkhat kani tama wat ikitur ki besi song kai surok ne mono te phimdan jaka bret gitu gino ba phimdan kam ki blorum so ne kini katai sumha wanum pun pat iki nomor ka semjing ngi bangin lum kan no pimpan pan tangi bang semjing ngi benlum bat kalong ka jing ma ka bu jing mai kiwe ro subu da miet kiwan ki bri bo phong slipar bo pli mi kum jun thot hu ne kum ot tu bilor ka ni ka tai ro long so long kam long ka ege ba bha ke telor phim don jaka ban subu ngi klemong bo phin bu hang tu rei kata long bani ka bo pan ni ka tai bu si jaka le sing in the cross mi nang tu ngi la ban lum klemong ma khili bu yo pi song thu bakla ndai yo don ngum taro pi phone yang nginwan simi nginwan pelang si jaka ka nu jaka ka bom penwit iki wai nginwan lum mangi katai but yang ngi long available anytime la pi khon nomor kani ka ding trai ka bingi trai mi ka dei ngi train do men se klem khmi linti klem jing yaram nang no ni su dwai u bleu trai kan ra bu mai ngi khot kha ka jing dap jing biang hiang sem te tang kata hi ngim khmi linti ge te hendai ngi kwa e ka jing khot jong kari ba ka jai mriu te tang hitai Tetok boleh sibon Pak Jeff but
nginget ba lengba kan ni ka kubor ka ba ngi yo ba nia keren bat iba Jeff let's say kipat ba kin ngop tho ya jing koridor jong ka jing lek khot khamtam bangi nombret pathare gini ki jabo jaban ki plastik namar ngi i kat sabalet hakilenti ki sengkin ki brew kim salia syu ban bret let's say kaduna ngimtip hakanu kurkom kaduna kan ni ka jing ngop tho hangi hakaba ki khlung menta ki bam ki jing bam ki basong plastik mar sendep bam ki bret no hang tu po lenti let's say kamdon mo kata ka jing hikai na ki keme ki kpa te ngasngo ba kani kadai ka wei kan nuksa ka ba ngi kum ka jat benrew khasi kum ba ong iba Jeff ka jat benrew tip le te ngin bot ya kata bat ngin persyang hikat bala bangin sumar khoi ya kani ka mai ka mariang ka ba mangi ngi im nisa hangne hasla perthai te dakani khubor ni ai khublei phi baro ki bapet bat manga raining lengdo bat iba Albert Marwen namanta unong san hima khublei sibut